Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kadurki bala Palat de Sachin Tendulkar hakaransan Instagram hakapor baulech Mawlynnong kalajan poi 1 million ngut Kiba Peit kadba kadurki baula Palat hakapor baulech kajingking jeri kebadan hajan Mawlynnong kalapoi 8 million ngut Kiba Peit yaka uni uklur elek kai cricket ulawan jongok kai kajela ka santarik uyayong ringkat ka kurim jong u ka Anjali Tendulkar bal ka khun kan thei ka Sara Tendulkar kini kejiwan Sachin Mawlynnong kan kenti ka kam jongok kai kajela namar ki breu na kalengkari bal ka perthei kilai ia ka jing khot bat jing itanat ka mariang ha ka jela ling ba ka jing pen sapriang jong u ha ka ni ka video lai i ba ki breu na kaleng ka perthei kila ai ka jing ro ka jing itanat ka Mawlynnong bal ka jela Meghalaya hi baro ka wei ha ka post jong Sachin Tendulkar ba ulech Mawlynnong Kiba like ki poi shilak khandai phosan ngut kiba comment ki poi 6000 arspa hni phui ngut bat kiba share ki poi 1000 arspa khandai phulai ngut kadba ka durki ka baulet shajingking jri kiba like ki poi 8 sabu 1000 ngut kiba comment ki poi 100 spa hni phunyo ngut bat kiba share 8000 100 spa khandai phrangut daga jingwan Sachin Tendulkar ban thap harunsan social media jong uhi kan ra shu shu e ka kam jong kai perthei Meghalaya namar ki nong bot jong u ha Instagram ki poi hadu san pho million ngut. This is the cleanest village in Asia and in India. and declared by Discovery Channel. So they came here and they obviously have researched and this is the cleanest village.